Ynda u la wan phai, u wan ha ka dur jong u briew uba riewspah, bad u wan ruh ha ka kyrdan kum u ophisar, lyngngoh ka shnong ka thaw, lyngngoh u kpa ïeit jong u Arjun. Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba shisha kaba la jia hapoh ka ri India. La ong ba une u Arjun ha ka por kaba ma u u dang rit, u long khun swet. Bad ka kmie bad u kpa u jong u, la ong ba ki la khlad noh na kane ka pyrthei, bad la ri la pynheh la pynsan ïa u da u kpa tymmen lane u kpa ïeit u jong u, uba long tang u nongrep uba duk, uba ju leit ka ban lur lyngkha hapoh ka lyngkha bad khamtam eh ha ki pynthor kba. Bad une u kpa ïeit u ju trei shitom bha miet la bad sngi ïa ka ban pyndap, ïa ka ban pynbit pynbiang ïa u Arjun. La ong kaei kaba la jia, u Arjun ha ka por kaba u dang rit, ha ka por kaba u leit ïa ka ban leit skul, la ong ka jingïuhroit, ka jingshah rkhie beiñ, namar ba u dei u khun uba duk. Haba phai naduh ki juti ruh um shym la lah ïa ka ban phong. Haba phai ki jaiñ ki nep ruh u long u briew uba jot rathai, bad ka jingrkhie beiñ ka synshar ïa u Arjun. La ong kaei kaba la jia hadien ba u la heh, u la sdang ïa ka ban long samla, u la leit ïa ka ban pule sha ki bynta kiba kham shajrong. La ong da ka jingdon ryngkat bad da ka jingtrei shitom jong u kpa ïeit u jong u. La ong kaei kaba la jia, une u Arjun hadien ba u la biang bha ka karta bad u la biang bha ïa ka kyrdan pule ka jong u, u la apply ïa kawei ka kam. Bad la ong kaei kaba la jia ba hadien ba u la ïoh ïa ka result, u ïoh ïa kata ka jingfail. Bad um shym la pass ïa kane ka kam kaba ma u u leit ka ban apply. Bad ka jingjaw ummat ka wan ha u Arjun, bad ka jingsngewsih kaba jur ka wan ha u. Bad u la ïathuh ruh ha la u kpa ïeit ba um shym la lah ka ban pass ïa kane ka exam. Bad la ong kaei kaba la pynlong u Arjun, um shym la kut mynsiem ïa ka ban kut lad, hynrei u la trei shitom biang. Bad sa shisien pat u la leit ka ban apply biang. Bad kaei kaba la jia ba u Arjun u la ïoh ïa u soh jong ka jingjop, bad u la ïoh ïa kane ka kam. Bad dei hangne keiñ ki ummat kiba ma u u jaw ki la rngat noh. Bad dei ha kum kane ka por, la ong ynda u la wan phai na ka kam kaba ma u u leit ka ban pule, hadien ba u la ïoh ïa kane ka kam, u wan kum uta u briew uba riewspah, u wan kum uta u ophisar. Bad katno ka shnong ka thaw ka long kaba kmen hadien ba ki ïohi ïa une u Arjun ba u wan pat da kawei ka lynti. Bad u la wan shong ruh ha ka kali kaba rem dor. Bad dei halor kane keiñ ba ki nongshong shnong baroh ki ai ka jingïaroh bad ki pyndon burom da ka shnong ka jong u hi baroh kawei. Bad ka shnong ka jong u ruh ka dei ka shnong kaba dang rit bha. Bad kane ka jingïathuhkhana nga lah ban ong ka don ka jingsneng khamtam ïa kito ki samla kiba dang pule, ba kumno ba kin trei shitom ha ka jingpule ka jong ki, wat la shibun bah ki ding pyngkiang kiba wan rat ïa ka jingim ka jong no re jong no. Hynrei to tip ba lada ngi long kiba duk ruh ngim kut lad hangta, lada ma nga bad ma ngi lang ngi trei shitom ha kum kine kiei kiei baroh ki jingjia bad khamtam eh ki jingeh kiba wan ïa ka ban synshar ha ka jingim jong phi kum ki khun samla. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.